Kablay pi baru ki perlok sa sisin pat lengba kan ka video. Ngap pediang sau bahai pi iway ki viewers, ki subscriber. Bat ye pi perlok ki bala ju page ki bala ju kersan ya kan ka YouTube channel jonga na ka way ka por sya ka way pat. Bat ka ai perlok ka bangakwa ban wanra sa sisin pat hakmat jong pi. Kadai ba lese na ka liang jong pi. Pila ya that pila ya jerem ban su page ba PS ling do usu keren lani usu wanra bet satang ya kita ki issue. Nakaliang jong ngasyaw ban panmap nam ta kitu ki briu ke balik se nakaliang jong pi ang nut da kamwei henry let se ngamla ban penhun ni ke mensim jong pi henry ka ai ke bangale ngaya thu hok khmat jong pi ka long ba ka ai ke bangale ka ai ke bangakren ka dei bet ka ai ke badon ha mensim jonga bat ka ai ke badon ni ka jing sew khia nak benta ka ni ka imlang ka salang jongi kham tam lei ban yale kat bala ban kentiu nak benta kita ki khun samla nam ta kita ka jat ben riu nyau trap jongi let's say lada kamdai ke jingkit klik manga mapi ki nong song snong manupat bat kit klik na banta ban kentiu ya ki paradok ki parasnam jongi bat lingba ka ni ka video ngakwa ban pentip sepi ki paralok ba nakaliang jonga utrai jong kane ka YouTube channel PS Lingdo ngakwa ban wanra ya ka way ka jing yakob kata ka competition kadai ka competition ka jing yakob ban yak ban keren lane ban pen ya kita ki sap lani ki talent ki bangidon let's say ki don ki khun samla ki don ki long kemi long kpa let's say kalat ya pi kampli let's say don na pedang jong pi ki badon ni ka sap ban keren dan let's say don na pedang jong pi ki badon ni ka mensim ban don ni kata ka jingkit kli nak benta ka ni ka imlang ka salang re let's say phim don kalat kalenti dan phim don kita ki bab yarap lani ban lilat nam ta jong pi te leng ba ka ni ka YouTube channel jonga ngawan ra akmat jong pi ya kata ka jing yakob ban pen ni ya kita ini ki jutang kat ka bangidon bat dai bang ong bangi pen ni ya nri ka ka bangi kren ka dai bet ka ka ba pisngau ha ka mensim jong pi la pisngau ya hap ni em bat ka dai bet ban pen ya kata ka jing kren jong pi halor kata ka tupik ka bangan sabuk menta ka long ba nakaliang jong pi ka pidon ban ong bat pidon ban pen sngau bat kalau ru let's say ka bas sau tenat bangan nyatu ya pi bakat kata ka competition kan long san hajar nak benta ki bayo first prize namta ki bayo banengkong kadai ar hajar nak benta ki bayo baar bat kan dei shi hajar nak benta kitu ki briu ki bayo balai bat kumbangi juyo snau nak kapor baki wei ki platform ki ju penlong ya kita ki online competition Pat lengba kita ki online competition jong ki ju bishar ki ju sim ya ka judgment ya ka jing bishar lengba ki views ki like henry kani ke competition ka banga ai menta phi ki nong snong phi ki viewers kalong pair na ki ba pair tam hakaba nganom bishar yi lengba kita ki views bat ki like re ka jing bishar kan long bet lengba kita ki points ki ba phiyo ban keren hato phiyo em ban keren ni kita ki points ki badai bat rekat ru bat ka expression jong pi hakapor ba pikiran kalong ba pila ni amban peni nadu ka expression ka dor jong pi ki kti ki jat jong pi but kini ki long ki jing batai nakaliang jong pi gitu ki beriu ki ba don ni ka mensim ban sim benta ka don kam ya pi ba pen bu ya ka kamera jong pi ka phone hakmat jong pi nam ta gitu ki beriu ki ba don ya u headphone dan earphone pila ban bu khnang ba ka voice jong pi ka nombreng bat pin keren halor ka topik bat ka ka jingkren ka kamdai banlong palat ya ka san minute henry ka dei banlong hapo ya ka san minute bat ka dei banlong short and sweet te nga kermen bat nga ai kublai kitbok ya pi ba kata kan ya bet syakmat bat pinla ru ban le bha bat nga khot nga wer nga kentu ya pi man iwei pa iwei ba pin ya sim benta kan kan long sha kata ka kabu share ka kaburu pat la benta jong pi kham pam lei nak benta ki tu ki khun samla let's say kan long ru si benta ka karya jong pi lane kata ka future jong pi pan pen ba pidon ya kata ka sap ka pong ka talent ba pin keren bat kumjuru ba pin pen sngau kham tam lei kan ka dei kamat ka badon kam ban keren bat kamat ka ba kongsan bangin yo ban pensengau hakmat jong ilang ki para nong song snong ba ka kata ka opinions ka kata ka jing sngau na kaliang jong pi tongin ya sngap ha menta ka kata ka topics ka bangakwa ban wanra bat ka bangakwa ban ai hakmat jong pi ba pin keren bat kan ni kan long be tang ka ka topics bat kinong keren hang ne pila ban don ban opus ya kata bat
pila ru ban kersan ya kata ke topik bat kata ke topik ke penganuan ra kalong ba hato ka khamla ka ajat kemi ne hato khamla ka ajat kepa kibriu ki kersan ya kani ke topik kan long ba shan ya ke jing ajat kemi bat kibriu ki persya kin long ba ki kersan ya kata ke jing ajat kepa namar bang iyo i bat balai ngawan ra bat balai ngapelong ya kani ke competition ban yakop keren habaya day bat kani ke topik kalong namar ba ngiju iru wat po social media bat ngiju iru mensyam senam wat hadu social welfare minister uma kermen selam kila don ki ba approach na kaliang jong ki nong song snong ba ki dawa ba kin itu lane kin penteri kamno ya kata kajing ajat kepa te let's say kajat benriu jongi kajat benriu nyautrep kajat benriu khasi kariti ke dustur jongi kadai bangin ajat syaka kemi hanrei nakapor syakapor kilemi ki jingkela nakawei kapor na syaka wei pat let's say ngimla ban penrem la ngimla ban penkesan ni kata hanrei kasyong happy hanga happy mentangin pensengau kan ka ai pidon ban ong halor kan ni ka phang halor kan ni ka subject but pila ban pensengau leng ba kita ki video but ki bala ban lep ha ya kan ni ka jingkran ya kan ni bayadai ban kan ni ka subject pinla ban yo kata ka san hajar ki bala kila ban yo ar hajar but bayo balai ula ban yo si hajar tele si kan long sha ka jing mentoi kan long ka jingker khu nak banta gitu ki briu ki badon ya ka sap kapong bat ki badon ya ka talent bat di tang ya kata ka sap kapong re kham tam ya gitu ki briu ki badon ya ka jing sneu khie ha ka mensim jong pi ha ba ya dei bat kan ka benta ha ba ya dei bat kan ka subject benta gitu ki briu ki badon ya ka interest ba pin ya sim benta kan ka competition dengan syukwa ban ai jing batai company khandet hang ne ka long ba pila ban kontak ya nga lane pila ban whatsapp ya nga hau ne number 70055394443 nan ong bang sa sisin 70055394443 pila ban whatsapp ya nga hang ne but namta kitu ki briu ki bakwa ban send ya ka video jong pi hap ki bakwa ban sim benta ka long ba pi hap ban kren pa pin pen i ka dur khmat jong pi passport size kat ne bat pin keren leng ba ka video habaya dei bat ka subject habaya dei bat ka topik pin keren bat ka jingkren kam dei ban palat ya ka san minit ka dei ban hapo ya ka san minit pila ban send ha whatsapp number jonga kerteng jong pi ka address jong pi khnang ba ngantip ba ka dei ka video jong no bat ban sedang ban submit ya ki video bat sedang ban pelat ban upload ka dei nadu live photo te bat kajing penpena ya kajing ya ka result ba mano ba job mano ba yo ya kan ka mano ba ladu ha kan ka competition en penpena ha ka live don kata kajing sneu shifting lane wat num don kata kajing sneu siir namar ba kan ka competition kam syam day kata competition ban ong ban bishar leng ba ki views bat ki like namar ladangi bishar leng ba ki views bat ki like kamut ba ubriu ba don sap let's say unom yo shu ban ong ban deserve hok kumba udai namar ba ladangi bishar na ki views ki like namta kitu ki briu ki bayo bun perlok tele se kala along ka jing mentoy ki namar kin sayo bun ki views bat ki like hari namta ki briu ki ba don sap sisa hari kim don perlok kin num yo shu ban yo ya kata ka jing bishar ka ba sisa ba ka jing bishar ka ba hok henry nak bentapat gitu ki briu ki bayo ya by score bun ka views bat ka like kan don ru ka special prize na pata jong pi wat kuslai kata te ngakot ngawere pi ba ngidei ban mi syakmat ban yasim benta ha kan ka program ban yasim benta ha kan competition kan long ka jing mentoy pi kan long ka jing mentoy ha kan ka imlang ka salang jongi kublai sibun